Sesimpat kepada sabah pi barok ki perlok be je jangai ki belong ki nong support ki nong kersan berba yo new channel jungi te ke por bar klip mat ke bamtang aku bengyele ka we ke topik kata ka belong sepang ka jing jeliu ber ka jing mut ka ba krau jong ka bible khamtam ha ka jing batai jong ka sepang ka jing im bat ka jing long jong utrai jungi Jesus Christ perlok perbangai be barok ada ngi pelit ya ka bible bat ngi wat benia ya ka na du ka kitab Genesis saduk ka kitab jing pen pau hang ni ngila ban semi ka wei ka benta ka ba kham khong san ha ka ba ka bible kam som la pen pau la ne ka ngap jar jar sephang jongka oi ha bangi pule ka bible ni yo ka jing sai sephang ki ki baro ki ba jisu ula kran bat ki kamba ki ba u ula le ka ba dang im ha ka ne ka perthai bat sephang ka jing sha si tom bu jong u hading phna bat ka jing mi pat jong u ha ka sngi ka balai Henry ka weni ki benta ki ba kham phala ka long ka ba ka bible kam sum la batai benia ingi sephang ka rong jong sni do ka jong Jesu lane sephang usnyu jong u bat sephang ka dur ka dar jong ka dur khmat ka jong u ka ba pau sabar hon ia ma ka ne perthai ka badap tang ka jing thrang lane ka jing perkhat ban ni tenat ki ki ba pau sabar na ka wei ka pateng ben reu sa ka wei pat ki breu ki perkhat bat kamno ban pen itanat ye ka jing im jong ki ka ba sabar andre ka wei de bat trai jing Jesus Christ ka bible kam sum lakran e ru am sephang ka dur ka dar ka jong u hatu ka ne kala ban de ka jing klat jong ublei ban batai sephang ka dur ka dar jong Jesus la ne ka don ka ka jing start ka ba jele ka ba phala ka ba ublei ukwa ban su lingba ka jing im jong trai jing Jesus Christ Tentu mentangnya pekat tu kat niki poin bapa lei ka bible kam sum la batai benia ingi sephang karenyeng karenyot ne ka dur ka dar bat ka rong ka rup jong ka dur khmat lane ka nat ka phat ka jong trai jingi Jesus Christ ka baning kong ublei bor upej ya ka ta ka jingmut jing perkhat lane ka ta ka mensim ka bodon hapo ka to nut ka jongi om ya ka ta ka dur ka dar ka ba pau sabar jong ka jing im ka jongi Nomor kata ka jing bom ka dawlo ni ka jing bom batai benia sephang ka dur ka dar ka jong Jesus Christ ka hikai ngi ba ublei upej ya ka dok nut ka jongi om ya ka dur ka ba pau sabar barok gi bre ki ba im hasla jong ka perthai bun sien ngi le bat ngi bisar tang ya ka ka bang yo i nasla jong ka jing im ka jongi ka kitab ka baning kong jong Samuel ka nong ka bakhat reu bat ka dekhot ka ba nyo ka pen ken mau ngi ba ki breu barok ki pej tang na ki ki ba pau sabar ndrai utrai ukmi ka ka badon ha ka dok nut ka jongi namar kata la da ka bible ka dap da kita ki ka jing batai benia jong Jesus sephang ka jing long ka mat ka phat ane ka jing bhabriu ka dur ka jong u bat ka rong ka rup jong ka sni do jong u ha ka jing long ka batlot jongi kum ki briu le se kala ban pelong ngi bangin pelek jing mut ki ka jing im ka bakan jado ka jong utrai jingi Jesus Christ Henry da ka ba oblei sum la batai benia sephang ka dur ka dar ka jong Jesus Christ ka penlong ngi bangin penlek jingmut sa ka ka jinglong ka bajanai ka ba don how try jingi Jesus Christ nama la khot ye bangin long kita kinong bot ki ba ki jong try Jesus Christ ki ba khoj bat ki ba pen ko ngu ila de ha ka jing hikai ka jong u ha ka ba dalele ro nam la ban thau ya ka jinglong ka ba jeli ka jongi tang ding ba jong ka rong jong sni do ka bagi don ka ba ar namar try jingi Jesus Christ ulong uta unong pen im ya ka perthai barok ka wei kane ka jing bom batai benia ka jong ka bible sephang ka dur ka dar bat ka rong jong ka sni do jong trai jingi Jesus Christ ka pen sisa bat ka pen pa ba Jesus Christ ulong sisa ta unong pen im jong ka perthai hi barok ka wei om tang ya ka wei ka ri la ne ka jat ben riu kumba opol apostol la tho yak chithi sakinong galatia ka nong ka balai bat ka dekhot ka ba aphra ka ba ong don u jiu la ne u grek don rau la ne u balai luj don u senrang bat ka kenthai namar phibaro phialong uwei ha Christ Jesus kan lada ka bible kala kadawat batai be thek ya ka jinglong jaka dur kadar ka jong u bat kumju ro ka rong jong ka sni do ka jong u lese kan penmi sibun ka jing ya bisni bat ka jing ka ja ha pedeng ka jaj ben riu ba phar jong ka perthai ka wei ka jaj ben riu lese kan kam trai ba Jesus udai ujongki bat ka wei pat de ka jaj ben riu kan jingai bat kan phat no na u kum ta ublei sum lapan paula ne batai benia sephang ka dur ka dar ka jong Jesus khnang ma baro ka ri jong perthai ki jaj ben riu bat ki kitien ba phar jong perthai kit sngo ba Jesus udai na ka benta jong ki hi baro namar ba sum la batai sephang ka rong jong ka sni do ka jong u kum ta ulong yareng kat ya baro ki jaj ben riu ka perthai
nomor ba sum lawan nak benta tang kawai kejaka Henry ulawan nak benta ban pelai im yang kepertehi barok kawai kebalai kejengek kebasisya kedok nut nak ba mane ki e dur kebanyila banyoi kebakadu kejing sengap jar jong Bible sepang kedur kedar kejong Yesus Kristus kaya rap ingi bingin light nak kejing mane belai tau alang ingi pulih gospel kejong Yohanes nong kebasau bat kedikot keba arpusau hang tu ka ongkum ne ublei ulong umensim te kadai ye ki bamane yu ban mane ha ka mensim bat ha ka basisya kan alangi tip tek ye kadur kadar bat ye sni do jong try Yesus Kristus lese kan pelong ye bengin dro ye ki dur bat kumju ru ingin senai kita ki mod dan ne ki dur stisu bat ka bakut ke hi kalong ba ngin kot ha ka bamane ye kita ki dur lane ye kita ki stisu ka ba ngi thau ba pelong ru lese ngi bangila bat klat ban mane ban sakri ya ublay uba im bat uba sisa bat day na kani kadaw le se ba ublay sumlapan paul ne batay pnya sepang kadur kadar bat kasni do kajong trajing Yesus Kristus habro kawai ka Bible namar ba kajing long senran ka basisa kam long sepang kata kajing penyesriem ya ka dur ka bapau sabar hendrai kalong sepang kata kajing penkela ka basisa ka badon lingba kajing im ka bakan jaman sim kajong ka basriem bat utrajing Yesus Kristus Kumi Kristan haot kam don kami bingin tip sepang kata ka rong jong sni do kajong Yesus Kristus hendrai ka badon kami ban tip kalong sepang kata kajing jeliu jong kajing it kajong yangi haot kajing tho ka bakhui kam sumle thu yangi kumnu kalong ka sni do kajong Yesus Kristus hendai kalai thu sai kadar yangi bakamnu ka sni do kajong Yesus Kristus kala syak sitom nak benta jongi de ka basya ban sum de kisum bat ban syak sempat nak benta kajing ringkang bat kajing lepop kajongi bat kajing pencau senam kajong lor jong dum karbari lasai phari ki pop bat kiringkang kajongi barok te katung la po bakut jong ne topik ada episode tenan som bahasa share like bat kum juru wanam klan ban komen kum no pis ngau halor kan ni topik tak dah du min de sempat ha kawai kabdiu khuble sibun ni pi barok